tuh ni log jar no toh pau dah jing kemen mengenai kat ni hani step terima kasih pilai lai penwan jeseng dang nyu wajib dai boleh you piwan jeseng kata wajib tasni pakai kai tiba istiong ilai araki kai pat toh ngakar pak piwe punya ngap jar ni perang no jing sakri jong boleh ni step ni kon siap yang amla pau jing sungguh boleh try kenrat peladan dekat bangi kena nadu kasngi bangi sedang nadu kamandi hadu mentah ka sandi bangi layo ban raki ke children's week bat kumju ke children's sandi pedang subharu pastor ik teman besan kit komiti balang ikong bela dan dekat dengi Miss Emika hani kapor ben ai ke jingkran hani kasngi bat khamtam pi ki hab kena baret kilong kemi kilong pak ki badan akrteng bathyang tam jongi jong try nong penim jongi Jesus Christ khamna kam paru ke jing sungu ya ka komiti balang kabla syak ngo bhai ngi la nyo telik snam mengin rakhi kan ke children's week children's sunday tu swa mengini ach kama jing sakri jong yu blai ne step tu ni le lang blai ke jing doi ko kpa jing ba beneng ai ngu pendon bro me atrai paklem ke jing dan kat ben me atrai kemla atrai man long kum niu bangilong de ke jing i ba ka jong me atrai man dan kat ben ngi we atrai ngila man sakri pendon bro me ngila yo ru atrai ke ngi bakar pangkum kena atrai pendon ke children's week ke children's sunday dan kat atrai ko por jing sakri jong i hani ke step ki jing sakri baro me sependap hani ke ngi atrai dan kat atrai kinong sim tabaro hani ke step atrai dan kat atrai por langsa jing i we lalu mentah la kataru amen suami ni wak kajing ke Bible Station kajing yalam jing Miss Manursha Dr. Miss Manursha Mauri badi nong doin i one kit bok nong klau tu snok tilang de kajing ruai ke bakat lain ke kot jing ruai kenaret but hendrus pak pra ke HB number hendrus pak pra ki kena Jerusalem kerteng jisu ruai chethem ki kena bementaru ki ruai yaro ya kaju jing ruai bakat lain but hendrus pak pra Ki
ngan pule naki Efesos lenang basau dekot balai puar batu penlong ru ki balek sebon paralok ki bacem nut ki bayamap paralok kumba ublai ru ha ukres ulamap yapi Way Petros Arlenang Arpaway Dekot Namar Syakane Lakot Ya Pinaba Ukres Ru Ula Syaknaka Benda Jongi Daka Bai No Karukam Yangi Nang Bagin Yaput Haki Taki Cinjam Jong Yones Kelenang Bersyukur Kadekat Apunya Tak kelung berjangah ki ngabyak tenjang mangat tengai tu ki berdengah. Proverb lenang balai dekat iwe ku nak kelak kanjang andre kedona jang me tu kan sumare ki kunjangah. Sam iwe dekat bakat Henry kat ki bala pediang ya haki tak ula ai boy benong ki kon uble kita ki banget ha ka kerteng jung Sam Henry pulai dekat bapra kamin sim jonga ka be adien jong me ka sti kaman jong me ka kersanya nga Yo anas lanang kabura dekat kebakat Onda kum ta uji su ulaya tu kanapat haki Udaang ngalang ujing sajong kapertai Ngalang ujing sajong kapertai Uta upawan bud yang Unum yad hakaba dum Andre unyo kajing sajong kajing im Nak kabenta kapuram uple aman. Tong yi doi. Kok pa jong yu bam neng nga ai ngo eme try kan ka step a try. Ka ba mila ai ngi kan ka step ka ba pernai a try. Lingba ki khon hap ki jong me a try ki yo ban keu sha ka yeng ka ba khot ka ba kan tang ka jong me a try. Bagin wan ban yaro ya ka kerteng ka ba khot ka jong me a try. Try nga ai ngo eme kan try ba mila don ring ka ru ban ngi kan try. Hakin ki sngi ki por ki bla lik no a try. Hoy kum jo ru a try na du ka bas dang jong kan ni ka jing sing jong ka children's week a try. Hoy a try ngi la yo na ka jing play team na itaman basan a try. Hoy mila don ring ka lang bad i kan try. Mila don ring ka ru a try bad ngi kum ki khon hap ki baret a try. Hoy a try mila don ring ka ru a try bad kini ki sngi ki ba bot ru a try. Hoy a try wala ki don hapadeng ki sngi ki ba pentut jong slap ki sngi ki sngi ki badan hapadeng ki jing kriat a try. Henry mem sim la e no ingi ki khon hap ki baret a try. Try nga ai khu play ya me kin try ba mila ri mila sumari ngi wei pai wei try. Try to don ring ka ru a try bat kani ka sngi a try. Hoy ka try ka long ka sngi ka bakar pang na kamta ki hap ki baret a try. Ka long ka children Sunday a try. Ba kumno ki khon hap ki baret ki jong me a try ki yo ban ne kaman Hoy a try nga ai ngo eme kin try namar ka jing don ring kat ka jong me kin try bat ka jing eat ka jong me kin try sibon ngi yo i hakani ka step a try ba ki khon hap ki jong me kin try ki wan ban kiu shakani ka yeng ka ba khot ki jong me try to don ring kat ru a try bat kani ka singi baro shi singi kan try bat kinong e shim benta ki ba pair try bakin sapendap lagi program a try to I bor ma me kan try ki kan try to don ring ka ru a try bat inong kren a try ban sa sam ya ka khu bor a try na kamta ki khon hap ki jong me kan try hoj a try ka jing ban kre ka long na i shi met a try henry ka jing panjanai ka long nu Now men siam ba khoj me kan try ba ikini ki eke baro a try to snow ya ki jing pan karpat ki jonga unong pap a try ba ikini nga boti ya sang ti ble ki jong me menta shidu ke ata bom jikuru nga dwai nga pan ku teng Jesus Christ nong penim menta shidu ke ata bom jikuru amen
Aku beli Dr. Miss Manusia Mauri bila alam iki kena on puli ketien jong beli aku beli kini ki hepret iwe bila pen sngoi ki ketien jong beli bar komjuri nong doi Mr. One Kid nong klau bila abu ki jing doi mentah pangin yo no penlum jing angu padim na ada belum ki jing angu kerpat iwe kot komiti balang Mr. B wan yang pen kentang ki jing angu to keng ngini khabrep ki khmat ini khabrep sa hisen ban pen kentang ye gini ki jing angu kene kapor dengnya doi Hulai kupa jungi bahabneng iwane kaban aingu eme ko kera babha namar ka jing doran kat ka jong me yingi lengpa jong kene katayo hi paro shtayo kerpangkum ka jeseng khana jong ka balang ablai habak lala ya kaban pendep ya kene ka program jong ka jing le kemen le sngopha jong ki khun hep khana jong ka balang ka jongi ya aingu ya ka jing kersan ya ka jing doran kat ka jong me ko kera babha wala pedeng ka jing penwet jong uslap bat kamariang ko trai ban kim simnala ko trai ban pendu ban pen no men sem ko trai ya ki khun hep khana po la ka long la ka jong ka balang ban ko trai ki yai rem ya ka ban keu sh ka yeng ka jong me ban sakri me ho ben sim benta ko trai ha ki program ki ba pher ya ka ba ka je seng khana ka la pen bej kena be ngit scam bakini ki ya ka bangila yo ban pendap lengba jong kini ka tayo hi baro istayo kin long ki jingker khu ki ban ai men sem ya ki khun hep khana apo la ka jong ka balang trai bi ngi hai doi ko trai tu men yalam ko trai ki khun hep khana apo la ka jong ka balang men thong yu trai ki jing long ru blai apo jong ki ken kra ba bha na do ba kidang red kum ni bakin long ma ki ken ko trai ki jing ubi ki jong Jesus Christ ba onda ki la he ki la san kin long ma ki ken kita kinokit tin em na ka menta ka burom ka jong me kerab i ba isnai ngawan bon bu ti kerpang ru kum ju ablai na ka benta kinong yalam ju ka jeseng khana ka jongi ko trai men isnai ki iwei ko trai ki badan ka jingkit khale ti ko trai ya ka ban pentelun ya ka kam ka jong ka jeseng khana apo la ka jong ka balang men isnai men ai ki ka jing start ka bakan jablai ka jong me men ai ki ko trai ka bon men sem men ai ki ko trai ya ka jing shempang men ai ki ko trai ya ka men sem jong ka jing e ya ka kam ko krab ba bakinang la ban treasure ham ban penya chaprang ya ka kam ka jong me ken kra ba bha ba ka jing seng khana kan ki ko nang roi na ka wei ka snam sha ka wei pat ka snam ko tra ka jing ka khu blai ka jong me kra ba i ba snai ho in wan ba buti ka pang ro na ka benta ka shakri jong me ko kra imis imika sing ai ba melawalam ha ka ni ka step ko try ban ai ya ka jing slok na ka tien ka em ka jong me yang rengkat ba i ko try hasanda jong i ka shan i ko kra ba ka e ko try ka ban mi no na i ko try kan long shisha ko try ka bor ka ban kersan ka jing hikai na kamta ki khun hep khana jong ka balang hoi kan long ro ka bor na kamta jungi ki blahe ki blasan ha bangi sngowi ba sha skore ka tien ka jong me kara ba pha ban pa isnai ni wan ro ha kan ka por rengkat ba kini ki chik ai ki beret ki jongi sha ka kam ka jong me isnai men ker khu men pen kan tang i ki ko krat men ker khu ya ka wei pa ka wei ka kti ka balano men ker khu ki me ki pa jong ki hep khana ko trai ki bala ai lemba jong kani ka step isnai ki men ker khu ki kam ki jing trai ki jong ki hoi men yarap ru ko trai yang i ya ka bangina la ban a ru ya la ka jong ka do nut ki jimut ki jimper khat ki jongi sheme kan kanang ya ka bangina la ko trai ban im ban ya kum ta ki khon ka jing shai ha pedeng jo ka ka perthai ka badum ya lam mi ka ka por ka barang sa hoi ka ka sngi ki jing shakri ka barang yo ha ka ka sngi baro shi sngi ya it ban buti he sang ti blai ki badon bor ki jong me sngo yang i ko ra ba pha ma ba ki pop na mak deng jisu amen aku beli iki ashes beli rapan lu magi jangu kam tam ru i Mr. Biwan yang belapan kentang jangu tapi ini asno wei jing ruai kerpang na i Miss Dayban ri karna yor ka kerteng cho ka jing rai ka dei bod yo jisu ba ya kani ka jing rai la pen bit pen biang dai da kershan karna yor
ran hấp đen jing plo jing dung na u con u ong tuan buat yang ngan pen lo ya phi ki nong tong briu gospel bleng ya la pan pen em ya ki briu buat ya u jisu shanya tang ha u tang ha kaman jong u halakas ngi tang bad u hi Emmanuel leilam bani Yad hajing shai Yad lambat utrai Wat shaping wat kuslai Yan edujing emkan wai Pun ya u Jesu Shanya tang ha u Tang ha kaman jong u Pun ya u Jesu Shanya tang ha u Tang ha kaman jong u halakas ngi tang ban u hi Emmanuel leilam ban ngi Emmanuel leilam ban ngi nakabentaw burong ublay aman Aku play miss day bandri karna yor bakum ju perlok jong pi to play nang ker khu pi ki jing sakri jong pi play deng ba ki jing ruai bakum ju ki jing puli ki jong pi mentapan ni pois no skoi bentar kata ban yo ngono ktien ki jong play ni miss imika am singai kendia di miss imika am singai di nong kai jong ka sinot high secondary school par idei du general secretary jong ka junior Christian Endeavor Society mokar kong sai sen ki pidang subhai phi kum ke jing sang khna palang presiden moro kum ju ru ki parlok ki jong phi ba ki bahaya ngasam jong phi te kum ke jing pen kre tu snok tilang te ke jing ruai ka pasau pulai ke jing ruai ka pasau pulai ba ke HB number ars pa lai pho sipai jong jisu renti bar alang habariu ke turai yang in tur seprang krusukap ten jongi ubadan bortam syak jing job thiau yangi unyalam bar khat ba kharas Yang in Durshapra
Hakabening kong nga aingo yublay. Bela penla yang asal sisian pat pensyem ya kene kebenta ya kemangan sam ya kubur nak ketian ke jong ublay. Ngai kublay ru ki pastor ki teman besan ki rangba balang ki dekat komiti balang baru nanti ya pi ki kimi ki kipa ki kon samla ki parolok ki berdanang bat ngahani kapor bat kamtam pi ki hap ki berit kamtam kene ke sande ke bakham kerpang ke sande yu kum tu Children Sunday nay pila ya so enjoy nam kene ko whole week before don children's week ha nay memor belai ni la yo ya bon ki activities ngai I ko to ko program pila bon ki activities ba pila ya le mo ki competition ba pair pila le ba ini ke sni kalong ke sni ke bangin penkot ya ke children's week ke ai ro ke children's Sunday bat ru ke team jong kene ke children's week jong pi ke de ke ai kum to Niom yo sngo. Very good. Kedai ni kum tu? Betul nang tay nai. To khabrab ki khmat to ong lendat, to khabrab ki khmat bro, to ong lendat. Very good. To tap ketikan is good. We'll start ranking ni. To, nomor ba nang ni ngan sejenjar mga don ki tiar ki bangawan rap ngan pen IFI ngan yang nang tiama ngan tu kanang ti biang To. To kan? Kumba fil ada batai mo mentan ni baka ke team jong kan ke women sorry ke children Sunday ke dek ikum tu To kemut you dong kemut you dong nong bud kulai nong bud du kidi ki kum tung si ong kum du depan very good ki followers nai to kemut you nong bud ma kendat ngan chem sana ketua bang yang tolong pi ki nong bud jong Jesu haba kemut you nong bud kemut ni de ki bobut ma kemut udan leader udan ubayalam yang ni Mo kompiru kini kita yo ki bapladam pi don kini ke children's week ke jong pi kemut pi ki don ki leaders jong pi ki la batai la syai pe pihak wan kat ta beji la syai pihak lek kom tam ta kemut ngibut ya ketu ngibut ya ketu dan ngipuli dak parang ki ong be imitators of God as dearly loved children kemut ngin long ki nong but jong ublai ru ma nang ta ka baar ye no ngin but Pila try pun subut itu kibri banyak surang. Amma no buat tu mut kila akit nap mentali pertai besni mut kila akit nap ipinai kemut kila yalam ipi syai ngin but ya no ya kita kinong yalam ki jongi ya kita ki belahe lasan kemut de piwan siki jesen kena ki jongpi kemut ki batai ki belahe lasan yupi kumno banle ki ai banle ma ki program beper ki syai batai ne am fisit ngap ne am Nei, nama bingi dek kena ki betup sengi kemut ni sengap ya ke ke baki belahir lasan ki batai yang ni. To kendat mangan stop syah. Ngam ngade mes bedom ha ki baki kesan mangan sebab sebar mangan cukup do bentu mi sebar ma. Biang. Biang to. To nomor ledang ngaru ngakran piru pikram ngangan hap kran bahia bah kasur kemut ki buru stay surak sibet ki nong man bang de bebit musulin nyar ma dengan kran chatang manga dengan keli sejuma mampi biang to finom ya kran chamenta to promise good to ya nong ngin buat ma ngin continue biang ya nong ngin buat kemut ngin buat kita ki nong yalam jongi ma ki belahir lasan mut itu secretary jong pi leni president chairman jong pi la batai bapet la syai kan don kata ke program la syai kan don ke drawing la syai kan don ke fancy dress kemut piap liak kum tam tak kemut ngi buat nai nang ta belengi hap ben buat
boleh ngi hab ban buat ya ki nong ya lam ki jongi ya ki bela he la san ya ki kmi ki kpa la ne ki ya ki nong hikai la da ki batai ya kanu ke bengi dei ban le khnang bingin la ban ya ha ka lenti ka badai khnang bingin la ban le ya kanu ha ka ba dei ka rukam kamut ka ba bhatang shubo mentala batai lupa ya pi ba le shai badon ka drawing vin hab wan ra ki color pencil vin hab wan ra ki pencil ba pin le Syubut lada pi muanra, pi yo nong na pi do nong. Do nong ni kemudian fila adu benlek tu ke drawing namar beli, film dan pensel lejong, film dan ki color pensel lejong kemudian pi kelam sengap, pi kelam ko ongu ya kitu ki nong ya lam ki jong pi. Nak kata kadang habangi ong ki nong buat kemudian ngidi benda petek ngidi benda long very particular kemudian ngida long tek lada ki batai ngidi ban sengap lada kim sengap. Aman kerencang amah. Long ngila dang yang sengap kemudian selek kumno ngin sabakla nang ta habangi ong ki nong but ga ka outcome le ne ka bami ladangi but ladangi le ti kena ki wat bang ladangi le ki kamut ngi ko ngo ya ka bala batai ngi kamut ngi yo ban khet yo so jong ka jing jong ngi yo kata ka jing mentoi ha ka jing im ka jongi wat ngi ki bala sanru haba ngi don shibon ngi mat shibon ki jing ngi mat shibon ki jing janjar ngi mat shibon ki jing yalam bakla khamtam ki ni ki por hende ladangi long shisha kita ki khun kristan bangi om bodon ujisu hapo jongi ngi nyale ban bot ya ka bala batha ngi le ban buat ya ke bala ong yang ni namar bele ladangi bakla ladangi buat ni bakla no akilentiyat ki jongi ni bakla no hakika ki kam ki jam ki jongi ni ngop no akini ki jing sngopa jong kani ka perthai nanta hang tu ni ong ban buat you know bangin long ki nong buat jong jisu ta toyung ne wei Jesus, you mustn't tak ilat da pareng hajaka jong Jesus, I know Jesus. Kalong Jesus da pareng yom no. Jesus. Tapi inam kini kidak hang ne. Fiam, tapi inam ki belong same color. Bu Kena nom tu US. As di meno? Mengi. Again, as di meno? Mengi nei kemud ujisu udan ya ngi kemud ujisu dan ngi kemud ujisu yo yang ngi iwei u it yang ngi iwei namar belai ni deki kun jong jisu nei kemud ni deki kena ki belet jeseng ni deki kena ki belet school ni deki kena ki betips ngi ngi it ngi ong bangi it yo jisu kemud mengiru ni dei bandan yo jisu hapo ka do no jong ni pidon nem jisu po do no jong pi tikena am ta amang da kali ngan da poi kham sedien sibet ngan salap menubum dan yo jisu dia pen de jisu udan yang ni hapo ka do no jong kemud nomor dei menu betaw yang ni belai nei uthaw yang ni nan tau pha yu khun bamarwe jong jisu ban syayap halor ka ding phna de banta ki pop ki jongi wat mengi ki kmi ki kparu nyen yet yela dia wat laki nong ya lamru nyen yet yela dia hatung i don ne em yu jisu hapo ka donut ki mensim ki jongi le se teng ni sngo batang bangi le jeseng tang bangi ket kam ki jeseng tang bangi ya tre ka kam ka jong blai kamut bangin ong ba ni la tikna bu dom jisu ndai kat no tam hoi nya ket nya bai ka kam ka jong blai nya bang ban sakrin re hatung i don ne em yu jisu hapo ki donut ki mensim ki jongi kena makan long ru ke nuksa ya kini ki hap ki berat ki balong ke persa ra jong kalawe kemudian lada ke jing em jongi kalong ne em ke baki kini ki hap ki berat kin buat ki denjat ki jongi ngilong ne em ke nuksa kini ki hap ki berat ha ke jing em ke jongi ke baman laka sngi ta fi nam ki kene kahan ani ta ong da parang yung kai kum tu dak tifi ni amine pat baby dak si ong kum no da parang Catherine
Oh, tak tengah nak stop nak kim tip. Baby join. Duckling. Ish besar dah fikir tengah you. Two chance kam shooting start hai ong i duckling. Finam ini mother duck yalam ini. Fiam shubo la daum dan nu telai. La daum dan nu telai fi mut telai kini ini duck ilak ban buat ya kan ya. Baik mau ngan buat hang ne. Baik fiam. Finam pedangatan kemut ini ruki pun nam. Ini kibaret runyi buat nai. Tinggi ru ma kom ki hap ki beret ni dai ban long ki nong buat kan ya ki leaders ki jongi ya ki ni ki bla he lasan ki jongi mo secretary jong pi lan ni chairman jong pi nan ta ki baba ki kong kong besi pen practicing right you pi si le practicing right am hoi pi si sengap ne mi ki si kong ne am it's very good ta dia pi ru pi dai ban long ki nong buat ma ta mentan pi ong am bangilong ki nong buat jong no jong jisu ma to shumadul kani kedeka pertai haba mending kong ke pertai kolong ke bokut nai ndai menu belek pop ning kong setan okey menu belek pop kile yum tu so you so adang ma mendai mango di so adang ma ta ni em kena ke pertai ma mentan ngal ong bau jisu dan yang ini apa ke dono jungi ti piru mentan pi ong fidan am yu jisu nai fi ong ta ni em kena ke pertai badap shibon ki jing le shibon ki jing jenjar shibon ki jing pensyai ma nan tabun sin ni pen sngosi you know yo blai oh yang akan ke berfiju pensung si you belai tang ke pop berfiju le ha ta satla ta top ta nanti ada pitu manusia pitu manusia pitu ani tu situ ani ta tengah wan man kesan dia sini nikai benum tu mai ada nanti kinong tu ni betul kita kili apa ta mi lain nanti ada amma nanti ada ke Aku cai bom to. Nanti sekena Bishni nanti kamnap ni bakamnap kini. To. Ya bok to. To ya bok dia. Mana mesti penyap kata tengah agree mah, kata tengah agree. Ni keren ki kitian ki baklam akol dan tangis sarang ta. Pi nak om kedang khut biang. Kalau long kum no. Kelas dang jeeng nai, kemud kini kepercayaan jungi ru mensyaka kuat bahkan tambah hadian ki buan ki ki jing ya le ki jing pensoi kemud ni kepercayaan ka kalong yong. Ma kemud ka jeeng no. Kedok no jungi ru ka yong no. Okey? Pila su tu am do enta. Pila kan mau am sebeda kelime hayeng ia tu khana ayu mas. Pai mo fi ong mas wan ra bilor the bayong tengah-tengah mtep ha. Ma ta. Tapi nam ke kene ngak khlam lau kokot kene di penyang ma tapi ladang athe kene ko penyang hang ne pe fiam ko tu penyang wantan ke rong sini sepa mentak la dan hang ne fiam ta ngin bo sya kene ma ngin stop sya tang hadu hang ne kene ngan sabat tai biang ya kene filas tu am hadu ento ta ta mentapan imes la ada batai pi kemut ayu nong buat ma ya nungin buat balengi dai ban buat nan tanggal ong yu jisu tumu jisu dan hapok ki donut ki jongi nan ta mengiruk ni ong bangi dan yu jisu hapok ki donut ki jong ni ta ni tebu jisu de kunjong no kum tu
Blay. Ke kerteng ke kami jong Jisu. Kupa? Dah. Nanta de. Lenum tu sikha Jisu? Arpusan tarik November? Oh, December ta. Pelajar ni. Ta. Kemudian, setang kat nung lah celebrate ke sikha jung Jisu. Kemudian Jisu dia nong penem jong kapel. Thai mo. Kemudian ublay upha yu kun bamarwe jong u. Ngan sebek. Mas bedam. Ngan sebek. Ta. Nanti ni setang kat nung ngin celebrate ke sikha jung Jisu. Ta, mentan ngak ada batai pi ma kinong but, mentang ada batai pi yu Jisu budang po jungi, antang la batai pi te ke pertai ma bangi ngi em ke ke pertai badap tang la ke jing sniu. Ta mentang pat ngan poi bang skoi pat. Ta pi inam ke ikene. Ke ikene. Ke train, te kene kelak benyat marwe. Ya kene benda khamat ki khot ke ikum tu. Kepak aku ke dia nenjen. Dah. Dah. Baik. Kena ya. Baik mo yo the PE po TV, the village jing yo piong ani Jisu ke tren nga tengam tep ha. Nga kena sumodor bakane ke enjen de Jisu mentas ni. Ma. Sumodor bakane ke enjen jong kena ke tren de yo Jisu pet mdai benda hikai masa sekolah pe pinong em ti masa jeseng yang di Jisu kene em ha sekolah ke di ketren mentasi ngin sumodor bakane ke de Jisu ma ku menga batai ndok mene bengin long kinong but jong u Jisu naduk bengidang kena naduk bengidang red la yalam la beten lentingi da kikme kikpa bengin yat ha ke lenti ke bakat kum ke monjong u blai tapi yang betul ta. Tu, kom nou spel Jisu? KSU? JES. Again? Ta. Mentah kasih hatu ke tu Jisu em J kan mut jing ko ngu. J stands for ta pisit ko ngu ni am. Shisha. Do email wat le mobile film Julia show. Tikna. Pisit nanta pisit ngap ni am dong imes banum ban shong khap. Mentan fikam sengap ti mes mena por bas dang long yang songkam rimbun na preng jumpi pidang ki long sengap ti mes ma yakran maroi ma to jeng kongo kemut Jisu nadu budang kena hadu bunda sa nar panai Jisu long ubakok ngo por buku pajung pikan mau na mujusap utreyu kumto banyak istri misteri nai ujusa utri misteri kemudian uniu Jisu ujiarap ya lau kpa jong bantrai kam menyerap lese bancu pensar dola ada ot keding bon pensar nanta dola dan kam banlum kitiar kita la erap banlum kemudian bokongo what hado anda bola he asan ru Jisu ulong bokongo wan ba unsha halor ke ding pna na benta ki pop ki jongi ma unget cuba pi menta dele noti hap jong pi ne baba jong pi depan ne syafi fitra mia sat bet nai yang be di mga boleh susah mga gile gitu te madle gitu boleh wow chung kata ayat kerdam apa ne be kum tu nai henry Jisu medor ki pop ki jongi ki bangi le ma ke bangi satla bu flang mene ke bangi tu anta bas bathok kemut kitu paro ki pop ki jongi kemut ude henry Jisu pat ulong bakum no udan ya ka jeng ko ngu nadu budang red hadu benda syak sak nar pna hadu benda sak nar pna Jisu ulong ubako ngu to pilan yang ngin le Bible quiz kendiat ke ke verse ke ba hikai ke jeng ko ngu ke ba hukum ingi bengi de ban ko ngu ketute baong pi ki dash to dash Ephesus
Ephesus lenong ban real dekat ke bening kong kum no ta fisit ko ngon yang film jo ainya ngan keli ni mai jong fi kidan hang ne ngathrai ha ton keli to ni dei ban long ki bokum no ki boko ngu to ya ka tu ka babut ya ka trin pat ngi khot ya ka e kan ni ka ti ti ka di ki engine ya ka ni pain khot ke e ka bos imas lashna shitom viong ka bos ani ka train yong ke ki bugi mang shi ong ki ni ki ai ta baik kan ta pinam ka te ba ka te ka la ka nai ta fitarai ka train ka shi ya tang koi bugi mut ki shong ki brio 800 900 tu koi bugi cenyan tu am ka dan nai ka mot ka dan skawai kanamban nyambun ki brio ban shong ta mene je ka mut yu jeng ko ngu ta wei second letter pan tu jeng ko ngu oh sorry tu jisu ai ma un mentasni ai kan yang hakat ba it kumut ujisu u it yangi iwe pa iwe ma kumbangi ong bangi rungi it ujisu ba ujisu ru it yangi ni rungi dei banya it iwe pisi ya shrut nem ha chi ya shrut tal ajubam nante pisi ya sho nem ha pisi ya patrong snyo nem ki girls Senrang si yabok nai. Si yabok da lek kayu. Lek kayu marble tu nanta da lek kayu deh. Lek kayu beru fi sure. Si lek wrestling ni am. Manu besi job. Ani bun berjob ton. The why just sang in lek wrestling ti habar. Biang am? Biang okey ta ngandai referee mengama ta ngi dei bandanya ke uji su it yangi ngi dei banda ngi dei banya kumno ngi dei ban it iwe ngim ju dei banya shrut ngim ju dei banya mai mo namar ke jing it ke long ke bayaisha ke jing it ke long ke sebun kam ju pihun ma nantangi ke eda kam ju le sarong ma kam ju le meng ndai ngi de bandan de kajing it kumbu ji su it yangi iwe piwe usha halor ke ding pna na bentaki pop ki jongi de na marbele bu it yangi iwe piwe to filat hatnya kum na to to kat nutli kila tu hantai ladang kampadap sunset to spell biang jisu hang til adab buai hang til adab uje banwe i to bataya nga ka tu ka verse ka baong ka jing iet kam ju pihun ka jing iet kam ju le sarong ken mau nam ka dina am nè ta selit siang seorang meme papa jong film penuat ketama da fi one next Sunday ngan sawan biang next Sunday ngan nomor dengan one pet fi tep sngi ne fi long noti ne ngan sawan pet biang mes ngan sampai sawat ketama biang am kata homework ta nanta wei de letter balai hang tu s Ngaudet da pareng yom no. Da pareng. Ngaudai ni. Ngoyu. Ngam sutu. Yang tangi we jubab ngoyu. Humble. Piong ke em iti baba ba phongsut ba blue fiang ayo ngau dai ni ha mdai ha tiny imas dunak skuan hey dai ni nei to
tiny day berit hendai snow red kemut humble mau Jisu udan ya ke jing snow red hala dia mau ulang breu walau ulang penim ke jongi uble ulang bakra mau Jisu ulang bakra bu berkat ban syah lor ke dingna hendai udan pat ya ke jing snow red ha ke jing em ke jong u mo le dei mengi balong bakra le dei mengi ba boys apang spang ma de fikiran ngan continue bet ngaru ma dan tangi de banong ki basngau de cuba mentali de bangila start bahas kole ani ngila hiang ke khumat tu yumlan krep kot ngomau ngang long first ngila su khlo hanai cuba men hakani roba job ki competition dan am na preng jofi bla su khlo hai dan nei nomor bafil job ki competition hendrai kan mau habangi long ki khon ki jong ublai ngi dei ban long ki bokum no ki basngau red kemut ki ba benda mele di ki belang humble kemut bangin la ru ban baknang bakajingi dei ke jongi bat ki brio ru kan long ka basotenat hendrai la dangi sarong bun ne ki parlok jongi kin sa e no ngi bun ne ki parlok jongi kin sa isi no ngi hendrai la dangi long ki basngau red ki bakloi banyarap iki we mo ki belong anytime de ki ong ki brio banyarap ngindon ke tu ke mensiam banyarap benong kain kemut ngidei benong kain kemut ngindon ya ke jing snow red ha kapuk jongi tu kan kat no teli dak la adap mentai manuan kesentiu dak manuan kesentiu tidak kan remote toh kanu teli kidak ladang so besar toh you thut no fi kan you do en manga duk men yang keren ngam fi bun kitin fi ngan sngap no ngam you thut no fi fitep you do we astehot be intai mentan je jingkongo i S snoret U M U M to uba just ngadi benwan rak tani uba mislaklet to kay ina fi ina am kay kena uba ma fisya je maaf nem itu syan yang milem ni kamu im jumap tu syan ha ani tu syan di bedom riang kamu ujisu uit yang hidup kata-kata kamu orang yang piu don yang pok ke donut jong ngiru ni orang bagi don yo pok ke donut ke jongi gamut ladangi orang bagi long kita ki kun kestan ngidai bendon ke jengya ma namar bunsin haga ngilek komlek bakla bunsin dengi don yidangi dom batno ngis ngokan penman bagi dom nai nga tengah la boleh subala tengi tu bendom mot mengaru ngala tu mo boleh tu ngan dom bet kemut ngamap ngan do nga kilek kumta kilek bet kem junget yang ngamut kem juko ngon mut ngan map ndai kan mau Jisu ulong bamap mo ba mama ban forgive ma Jisu ma bingi mut forgive ki pop ke jungi forgiveness means to let go kemut ban map no ki baro ki bangi la bakla na tu bingi dang red ma ngin long kita ki ba map nanta yakiwe ba ngin long bangin buat yaki dienjat jong Jisu kemut kup Jisu ru map ki pop ki jungi wala ki pop ki jungi ki babon ba ma ki babon belen ndai Jisu pat map Token, pakai tiket train Keladon yang betul ki bugi. Dah, Kelalong benlet. Dah, pano kan? Dah, kabrab ki keman kan? Kabrab ki keman. Dah, ketua ke engine mana jong ke train imes yang medur ke DKA? J for Dah. J awak betul adun bepet em J for E for S for U for
Ta da kelime siang flatep ami tu kenayo. Ta pinam kene ke engine ma kene ke engine kene banga thok jisu la da kim don kita ki bugi kemo kita ki babut nyimong ki trailer ma kita yum la da kim don ki bugi kemo kene ke engine kamla banyak mo kemo hap shuyeng bet okey hendai hap don kemo kan join ka way na ka way ya tu ki bugi kemo ki long ki nong bot pm kemo kene ka train o kita ki bugi ki bot ya kene ka engine kum taru ngiru ngidai ban bot ya ujisu menangi pulih nai ketuk Ephesus hendreu dekat bening kong yang piki kun tu kong ngoi laki kimi ki pa hendreu bon ngi pulih tambah ngimle ma men step 80 mai piki kun tu kong ya si sen mi nan tu ai mai ai pet ha si bet paslap wat mi sha slap sha school ba mi i mai sha school mai da mi bet mo hendreu la da bangi pulih ya ka ketien ke jong blai ngi dei ruban le. Very good. Ni day ban ko ngu, ni day ban le. Nama lada ngim le, mo lada ngim but ya ke ke bala tho aka ketien ke jong blai, kemut ni sha elam bakla. Mo ngi poi no ke jing le ki bam so tenat. Ni pen ngosi ya ublai. Mo ngi em ha kene ke pertai ni long ni em ha ke pertai hendai ngim long jong ke pertai. Baik kene kan? PMS menai latih aku tu ko la angam bakade ke pertai anta kitu ki pop tu kala yong am tu ko dia semua dot kene ko penyang ni dai mengi ma ni dai mengi ki kon kristan pi kene ko ka mix bani penyang ka mix ko penyang ko don hai hajrong nai kemut ngipat ngilong ke jing syai ngi em ni pertai mom dei bangi ong ba de em ni pertai ngim ya kren shu bat nu ngim yam dei parlok shu nu ngin shu le hok maroi ngin shu long bet tem long banyak kren butai kata kam dei kata mut di besar rong ngi em gene pertai ndei ke jing em ke jongi kan long kum kene ko umpnyang ngin long hajrong mdei bangin ong bangin sngo meng pa bangin long hajrong ke jing bo jong ban long hajrong ni kemut bangin long ke jing syai shaki wei mo lingba ke jing long jing im ke jongi ke baman la kesngi mo ngi satla ne ngi ko ngu ne dan ta ki kitien ki bangi kran ken long ke nuksa ke long ke jing shai ke long ke jing ya rap ya ki wei wat ngi bla he la sanru ngi don hangi ya kata ke responsibility ke bangi hap banyalam ya kini ki kun hap ki beret hendrei hatu ngi don ne em ya kata ke leadership quality hangi ngi don ne em ta ke jinglong ke bakan long ke nuksa ya ki wei ken mau kum kinong ya lam kendian kum kinong ya lam ngi don chipon ke jingket ke bakia ke jinglong jing im ke jongi ke ketien ke bangi kran ke action ke jongi kini ki beret ki pet bahai ngi wat mangi ki kimi ki paru ngi don na pedeng jong ki kimi ki pa ka don ke jingbam ya sok hayeng hasam anta pedeng ke kemi bu pa kam don ke jing sok ke kata ki kun ke mot ke jing em jong ki kun ru ke long ba lam bakla no ki hendai ken mau bangi mi ki pa ngi ki nong lam ngi long ke nuksa ngi nong ki nong beten lenti ki kun ki jongi ki hap ki beret ki jongi ha ke jing em ke jongi ba man la ke sngi but I ba ke ni ka team jong kani ke children Sunday abang ang tu long pi ki nong bo jisu ai bakan sedang nangi ki belahe lasan nangi ki nong yalam mo nangi ki kimi ki pa mengin yalam mengin beten lenti ki hap ki berat ki jongi ki kun ki jongi hak lenti ke bakat kum ke manjuk nadu baki dangret yin hikaya ki bakin kius ke yeng ke jong blai yin yalam ki ki Sunday school nama let si bon mentam ki kimi ki pa ni neglect teng mo ngi neglect Sunday school ni don not la ke jong ke jinglek ak Sunday yang emba ngi lek sakai no Saturday ngi sakai no shata tu ngin sawan Sunday jan mi ngi no ke Sunday school hatu judan mo na pedeng jongi kum ki kimi ki kepala ni kum blah helasan ngi jong nyam ki kun em mentabro stiong ngi kai no nai le school kum bangi long ki school bangi pa ki kun ki kiti ki jongi mo bagi yo ke jingi kai ki school kum taru ngi de ban pa ki Sunday school ngi de ban pa ki jasan kena kenang bagi hap natu bagi tangret
kin la ban tep kin la ban snow thu ka tien ka jong blai but kham tam akan ni ka perthai ka bamanta khnang baki num ya sha ya lam bakla hagi jingpun shoy jong ubamman hagi jingpun shoy jong sat tan ki baharukom wat yang ki berahe asan ru ki jingpun shoy nakadiang nakaman hendai da bangi don yu jisu hapo ka jongi ladangi don ka jinget ka baskam ngi yang skam ka nongrem ka bangi ngi la khala penhe pensani kemun ngi num sha ya lam bakla de lei ru to bo ki kiti khabrap ki khmat kan penbuat ni mas mo naik keran kan mau you must em you fin riu jisu yo i mo ya fi da fi noti men fi la ong ba fi ko ngo to khabrap ki khmat kan to ong penbuat ni mas mo ko pa jungi ubah benang ni aingu ya me ya kini kesngi bengila banwan syaki jengeseng ni aingu ya me nak benta ke kubur bamala ai hangi ai bengin long ki kena ki badon ke jengkok ngu ki ban iet ki ban sngoret ki ban kloy ban map ya ki we but kham tam begin la ban long bat ban buat ya me ya rap yang ni ai buar yang ni begin dang la banyat hakane ko perthai dakaba ni pen smo pha ya me ya ka jing im ka jongi baman la kasngi ma be ki pop ki jongi na ba ya kine baro ni pan ha ka kertang ujisu amen nak bentang bromblay amen Angait baru apilai sampai mes itu kena sepanggil itu jisumut kumlo. Tahu kan mana apilai sampai saya sen pat mes imikangi aku beli api apilai ai ini jing selok ini step. Om tangi kena ada yang ini baik nong elam ki pasan dukum ju. Menginong kita nong elam ki bobot yu jisu. Ngapet pau jisu api kong ikini kentin juga ai ngi menta te kung jesen kena ru so kerpa de baro ngini yang lang ba kalau jesen kena dan ege iban ai subai kong ba la ai tai ngi ne step to subang ni yang lang baro subang ni so sementara bagi lapoi sementara penuai no ini jing sekri jongi boleh ini stem ngai kublai ya baru kinong sementara duk kinong le sound kinong ring ya video ki organize kinong elam jendua baru kamla kelum reject teng ida sementara ni stem te suami penuai no jing sekri jongi boleh ini por ni snok tilang ka jendua ka bandru pulai jendua ka bandru pulai but KHB number news pak kendai Beradian dengan ada penuai dengan jurang kerpadi teman pesan hidup lu karsono bu jengdua lu kar pelai jikun ku penuai jengdua bahan ru pelai sunong pen em yang indai hajing syai lenti pertai un pen bet hajing syai pelai napop un pen em yang i hajing syai un pen kuat daladihi hajing syai pelai baru itu khat bakaras Hajing
bangnya wai agabawai no jong kini ke jing syakri ke jong yi me au blei tu isnei ban kerhu ye ki ban ta baro ki bangila yo ban pendem da do ki jing puli ki jing ruai ki jing a jiga kam ke jong me bat kham tam ki jing hikai ki bai mesi la hikai ngi shaphang ban long ki khna ki batip si kerhu atrai bi bangila ban ken mau ye kini ki jing hikai ki bangila yo bat bangin nang sanru haki nagawai ke singi segawai pan kerku ya ke jinge sengkena kerku ya imes ibala ai ya kini ke jingkren haki benta baro ki baki gidon ban pendan buram ya ke geteng ke jome tu pediang aplay kini ke jing duai ki barit batu pelaj ingi nang ni ringkar bar ki jing kerku ke jome haga bawai no to ai bagi jing ai eu Jesu Kristus trai ke jing id ba ubleu kpa ke jing slok men siam ko ken long lem long ringkat bat ni ki bay don lang ha kini ke por na do ki barit hadu ki balasan ki balarang ba ken long ringkat do bat ki sakri ki jong blei ki ba sakri ki ba mani yo blei ba im ha kini ke ribat keleng ka prathai menta bat sedu ki ba bom jukut ru amen